Pangin pen snow kini pateng manwan. Kajingikren hakabede ba kajing tmu ban piniso ka Lynti rel ha Meghalaya kadang long ha pedengki kenrum kenram. Uba Albanese lamurang ubade u General Secretary berim ka KHASI Students Union na Giant Hills ulapan pau kajing kesan mad piniso ka Lynti rel. Ula ong ba kajing gentiu ka let ka wan kan ai jing mentoy ginong khayi da ka bapenduna ya kajing lut jing sep bat ban ai lat ban let che ki yo ha keleng jokari India. Ulam murong, ulap kentho iki kat tu niki seng sign perthai ki ba artatin benishin bentah ki jingikren hapo ko all party committee da ka ba ong ba ka jingikren ka batei ka long ka badun kam na ka bentah ka jingkiu shaprang. Ula kren ru ya ki jing song kia halor ka jingwan tu jong ki nong wan buhai shnong. Da ka ba ai jing mut ba dei ban bu de ki kendon ban penduna ye ki niki jingma jong ka jingwan buhai shnong. Mata ka ki marbam jongi kababun gi point bet na bar state na kini state no kha ai pet kunta tak tak phan te balai kam kiu ba kawan na ki state hap na ba goti ka transport jong kini ki badan ka transport ki mar transport ki yang nang tu ba ki wan nang te ki kit ka trop hap charge ka bai ka transportation ka hang tu lokal ram sa ko le pipet man kan lai ki babun gi kit hap sim hap pen ki shu mano yap ba di kata ngong lada ka train lada ka rel kawan hang ni hapo jela jungi kita ki ing lalai ila yo ka tor ka bakambiang nama da kawan hang no hapo lokal pa ka kam da rem than ka bai kit bai ba kumba ki kit na po nti na po asa Kasame emarak kambami khamat ka is KHASI